Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ubak piti sau kami MLA Berim hanga khandai trik ukalaling kot arajar pausan ulapen pa bagi pat ba kamulai constituency ki kuat pandan ke competition hapdeng MLA bat MDC kata kalong bikin om Punjab show yaki MDC na kaju ke parti. Ubak sau kami upen pa badak Punjab yo MDC om na kaju ke parti ke jimentoy kan dei jagi pat ba. Uang ru habarang ke competition ke jimentoy kan dei ru yaki seng samla ki sports club bat kiwe. UMLA ulak penpelong ke tournament ringkat ke kusnam behe baru MDC ke tournament ringkat ke kusnam kabaren. Laradan ke competition UMLA UI Surok, UMDC UI Footpath, UMLA UI Stadium, UMDC ulak pen ai dengan maran futsal, kan sebab hai kan don ke competition bagi jimentoy kan daya berok kuwe kamulai constituency. Ubak sau kami lepen pau ikan ni hasyab un play perda ya ke football tournament belapen ya de ke Umrenja Sports and Cultural Club hamaran Umrenja belai don lang kinong kit kam shnong ke Umrenja kinong kit kam ke sports club riurang ba ke thai bat kiwe ha ke je kun play perda kanong ko low SC kalak un pelim ya ke Melam United de shigo lanon ha ke de lempung ya kun kidon life atli ki kin hon ki belapoi menyeshim benta ubak sau kami lepen pau ru belapli perda ya ke tournament belang way nak kiri orang ba ibaran kata jiri kali nak benta ke crowd nak benta kamulai jungi hiberak way ba kham tamru ban kentia ki samla hak sap ki talent ki biki don ling ba ke jing kai ke jongki tingi dewai bo blend dorkat nam ta ke jong im jong phiba pilang way niki ban ikon ni MDC ke benta tingi dewai bo blend dorkat ba phi ba ki barok ke jing pkrek ke jong phi kelong ling ba ke jing lam ke jong blai ba kham tamru pinang la ban syakri khampa nak kamta kamulai jungi berkuai hak di singi po kena wan tester lala kung pai ba berkuai sutu e jing e jang ki pai ba kham tam na kamta ki liang jong ki klub berkhoi in ai ga jing kersan ba pura nam ta jong i khnang ba hisin ka singi be iru siyo balong kum ton mat jing khnang bengla ban yo sibun ki jing rap hak be dei hai kambil ka development bat ki benta ba per hak snong ki thau berkuai tingam la kan ai play kerpang ru yei ba ya ga jing la klo ga jing i menyarap nak mata benok senyang lem nambah yuk pelong ya kan football tournament harus nama mentah boleh sibun pak yang jirap ujung pi nak yang sports club ipak tang jengket bok rebang ujung pi kamtam harus nama mentah semi menyekun akan election MDC increment bau boleh menyelam pi baru boleh naik pi kata jengjok nak mon ujung oh Umrenja Sports Club perlong ko ni klub nado ki por ngamen shwa terbelong sports minister manga nakal yang kejongki nado ke por i ke jisherhem manaus nem ki yo pelong tournament barna sokemen manaus nem bethamai usnem arpo san anga sokemen nakal jugi gila yo pelong ni tournament ke benikong usnem arpo san barna ngai skem usnem arpo san nang ni syakman ngin siyo ben pelong shibun ki tournament nakabenta jong ki samna jong ka mulai berkumju syakani ka than kajing kublai bakar pang nak menta kanong Palo Sports Club kaban ya opening ya kini tournament ringkat bat ka Milam United dia kerteng besar ha Milam United tahu kublai sibu nak menta jong di samla jongi samla jong ka Milam United kilong samla dapat ong beling ni lek ka tengi dong ki samla mau senam kena mulai ro kiwi benta jong ka jabri ka ri jongi dan ka lek kai lang lek lang so kemen te kublai sibun nang benda arli ki klub menta banai puar kublai berkerpang yiki di saya sih kerja kublai kerpang nang benda Umrenja pelong tournament kani ke tournament haban nak liang jong ka Umrenja Sports Club kelas mi garai kalong ba sipojar cash prize nak benda ki nam ta kirona stop nan ki belong ar but arpojar nak benda ki winner nam ta ki winner nak liang juga ngala sponsor nam matakani batnam tagron sop lani giblom ala sponsor ben nakalian juga klub tekemut live hojar kanika tournament ka bentah ti pisung thu angni kalong wan nakalian jungka sports club war pedeng jinge babun ke nakalian juga gendu momenta kamde show ka por jong mispat juga menchwa kalong da pelong tournament nakalian juga hingi sponsor kalong 100% di mendapat kay Umrenja kali habiang la jong kijat dengan aku boleh kerpang nakalian jongki na marba kita ka mensim war pre gaji babun hunde kita ka mensim
aban kenti ki samla umrja bat jong ki than hi barok wei binagar khu nam ta jong kini ki samla jong ki sports club umrja bagan ya syahmat pelong ton men of hair kamong nagaliang jong vice president nagaliang jong banung klau nagaliang jong nagaliang secretary jong sports club di mentaw snem ngi scam barong itip kalong bang MDC election kan salok jingkar pat jonga nagaliang jong ki sports club bat ki paj ba jong mulai bakin alat biang nga kanang mandiok man syakri na matagi paj ba jong ka mulai ka nong kalo sports club bar kemudian sports club ke digi tim dan hap kidan ke digi tim ke udan hang teh po puluh sini kita hang ke ka motor sports club kadon ka nong kalo sports club merja ke digi kai po puluh ngong ha ke digi tim mentah tan nagaliang jong boleh snei pai ba ke jet ke sports club ke le khia kit khiam ha ka kham penting na mata jong ini kit ya ba lang na ka banta jong ka umurja nong kalo bat jong ka bautubar ya benai ya ka jong ta ka financial support ka jirap pisan na ka banta jong pi le kai po puluh ngasuk tu ba ka jong sep hangte bakit na ka pos bagi rang ba na ka le snong ba snong bi khoi ki kendu ki je pen pau yang ga jinge di menak ni rohi po berit ngalai persyang hi benai ya ka nong kalo bat ya ka umurja le persyang hi pat pi sung thu la da nak ka le jong pi pelong pi jet mentai nga MDC mari sumber ong ye le jong pi na le kan long ka jing penting nam ta ka club nakaliang jing samla jing hap stup hai kini ka por jong khat jonga ka long komno ba mata ka long pandang le phi ka long bu jing mut tim haba job ngim nakaliang jing samla jing sar om dong ini samla jong ka lo mos khna mru ngajukan ka long bang mos khna ngada kwa bang mos khna mru kan simenta no po hang tai hapo apa puluh baru sim ti ban sim menta hapo puluh I than sini ka yang ke long budan bok nakaliang us katri jong ka umurja sports club ba long doi lagi be samna rang ba dol ka bensim menyerap formalities sebab pendep hangtai dalam baba ko menyerap nam ta jongpi menyerap nam ta mosnam ho ka jinut besep kobun ningong tang ka ni gawai na galiang juga klub mosnam bat ki be bro hapsi mu jikli menta kenting penjab ki saw kami nam mana galiang juga klub jungiru abang ide spo hapo polo kan long ka jing testing in Arab nam ta ka jokpi wes kem boleh norokat nam ta ka jing ka jokpi ni sengi menta jika pengilai kai, itu kami kata ke fighting spirit, the rem the job, nak kalian jungi ke lomba, angin masuk dia kebentak berpau kita ke sporting spirit kumulai kai. Kumau ba mata ka di Basya, yang ba success is not an accident. Kajing mata, kajing kiu jun rubriu dan kajing kiu juroi rubriu, kami sujar kat. Hanya pom dang permana, bani ka tournament berpenia ada umurnya. Social and cultural club, hakan dengan sengi mata kena trik. La pli hakan dengan step kublish bonet.
play ball. Ai long mulu bu. Cepat mau baris, cepat. Dito hani kasingi mantang so komen ba don lang bat kini ki sports club jong ka umrunja hang ni posnong umrunja hang ni badan umrunja mata kasingi dia singi bangin play ya ka tournament ka ba lapania ja ka sports club jong ka umrunja di ka we ka ban nakaliang jong angas ko ban Bu Ahmad jong ki paiba jong ka mulai constituency aku mengitip ke long mulai konsi ketika konsi ke bah bah po jong ka kejelahi barokawe kai ke bang i nakaliang jong bat kumju bang i nakaliang jong ki pai ba jong ka mulai konsi hi barokawe kam ki pai ba jong mulai ki kwa bakandon kaneka kanon ka competition hapdiang MLA but MDC nalag jong ka party hoy nakaliang jong nga pen kre independent dan rei kalong ba pisung thu kalong kani mentang kalong ba dalam MLA di nak away ka party ngam disi kalong job kum independent di pai ba ki kwa bandon ka competition hapdeng MLA MDC namar ba mulai konsi ke de ba he pai ba ki kwa kalong ba ka jimentoy kalong nabro art ba angut ki dong hikmat namar ba gi jit dong hikmat ka benda jungi kalong mangikwa kalau ba ki pai ba kenyo ai ka roi ka par komentar ka singi ka sengsa kan ka sports club umrunja ka pelong ya ka football tournament jong ki stong fair jong hapo mulai ba kum juru sini sapo jan umden sini tinga ngasngo ka ba naliang jong ki club sengsa la fair ki bidon hapo jong mulai constituency dar kadon ka competition ka jimentoy kendang kalong yaki kalong samla pak mjo yaki pai ba jong ka molahi barokawe ka mut kalong da MLA ru pelong tournament rengkat ka prize ka bakam he namar ba MLA don ka sking ka he demut ki ka samla jungi du ki yo ya ka ban pen i le jong bit bar ki yo ka ju ka por ban nang practice ban penstamhan mak dong ka tournament jong MLA rengkat ba ka prize bam he namar ba MLA ka sking ba he job nak lema peti sok mi kum MDC ba peti sok mi pelong tournament te kemut ka prize ba khamret namar pisu ka lamang ka skim ka ba khamret te kemut ka jing mentoy ka long jong ka ki samla jong ka molai ba kin improve tani ban ya ka ban kentiu ki hakaliang jong ka sport so ngitip na kaliang jong ka molai constituency babon kilang samlai le kai ba bit apo jela gi nang ne pa molai tinga ngaso kampong menel da MLA rap MDC rap kajim toy samla MLA ru wajib sing samla wajib mentai ki sports club wajib mentai ki snong ki thau ki samla jungi ki omsim bar baro angut kolong ki bro angut ki ya tri bha na ka benta jong ki samla jong ka mulai konsensi hi baro kawai ting i kham tam ha ke ni singi menta bagi samla jungi ke samla jungi babon smai la ka football ki alej ban yo ka ban participate hai babon ki benta jong ka ri India la ka de coaching la ka de training la ka de ki club ki international club ki la shimi ki ya ki samla jungi namo national na mekhlya bang mulai ka lomban participate ka long ban ai ka coaching ha ki benta jong ka India ban jong ka thai hi baro ka wai nga sko phi so thu ka ni mata baki don ki yang sem ka ba ikon ju ti ke long ki bet pa ha kaliang jong football ane liang ka sport to ka sarkar ka sponsor ba ka diga benta pa de jong MLA MDC pi ben ai pa de jerap ka long financially na mata ka jong ki ti di ni daw bang ang ba ngidon kam ka competition pang MLA but MDC ba ki pa ba jumulai ken yo ka jimentoy kata ka lo ha ka beti bagi samla ka ba ar pa de pi sungu thu ang ni menta
mulai ke dia bah kat sebab hai ngi don kam ya ka jing rap tila dau la da kan competition emily ai surok rong MDC bede ai da football da Emily mata ai da stadium MDC bede mata nak le ju bede wara mata ban rap mata da futsal ki bangel i ki jingbon ki futsal hang ni hapo jong ka hang ni hapo jong kam maulai kon sosi hi barok kawe ti ka mut hang ni ti ka phai hi mata ka long ka phai kan don ka competition ti ka jimun toy kan long ka dei jong ki haki pai ba jong ka maulai kon si hi barok kawe shu ka long hamulai ka bon ki bedok besok Tadau Emily ajing Arab yang berbesok MDC ajing Arab. Kiba pang bestom. Mut kono berkai pang bestom. Kiba pang bestom Emily ajing Arab. MDC ajing Arab. Di syuk kolong semua kalau nak kalian jungi habangi dan competition habo Emily MDC. Tadau Emily di Delhi. MDC bel abiyeng no. Ya pej mentai ki pai ba. Joko mulai ka jun kam gani katai. Teng apa yang jungi Emily mesti pang bestom. Waiting is kamu nang ko ikhya. Ti ka mut ka long ba mata ka long ba. Ngiyok ka long menyerap nak benta jong ka. Nak benta jong ki pai ba jong ka mulai konsensi. Ki pai ba jong mulai konsensi. Ngebuk ka jingker pat di hak ni kan tim menta. Ngai scam ka long ba kumba pila kalian jong pi pila jit nga barok skra berlong numi khat jong ka mulai. Da ka mensing ka bas ngurit. Ngasoban kerpat ipi ki nong song. Bu ka jing perkhat ha ka do jimut khat jong pi. Bad ka jong kam ka bangi don kam arngut ki nong mikmat la ka jong ka pati. Khanang ba ka jimun toy hi kan long namata ka jong pi. Hoi ka kam MDC ka di kam barit. Henry namata ba pati sok me kan di ka bakrau. Bad nga ong ha ni ka por mata. Ada blaze nei dan kalian pi pai ba pi shania byang pi jit yang long MDC yang ka jimun toy ka long pi pai ba. Pi songthu abala long bap ti sok mi dan lupa mata ka experience ka tas nem ka jimun toy ka long ta jong pi de hoi ni songthu ka long ban kalian ji ka long ba jong ka district council ka de na ka benta jong ka de na benta ka culture ka de na ka ritu dustur ka de na ka benta ka jebrio kata ka long pi songthu ban kong ni syap ka de kata ka top most priority macam tu handai kita ki bijun kam bi don kam kalong ba ngidang jun kam ngidang don kam ngimla ban benda kalian jongi ka long ba long wikmat ngimla ban benda kalian jongi ngin pej ki bedok ki besok ya konsi ben rosidong ngamla ban benda kalian jonga o ka kam MDC ka dong tik tang benda ka je pri nam ta kriti riti ka dustur mla ban benirap ya mla irap ki bedok besok kata ka dong kanum long tengah fisku thu pai ba job ba piti sau ko mi ka jingken men ba ka jimen toy ka long napti na pi pai ba tengah suman kerpat ya pi hakini ka singi menta ka long ba atongin na ka diang jungi ka long ba ngini mi pai ba arpui terik ka de singi ya ban na ka diang jungi ka long ba ka singi ya ban na ka diang jungi ka long thap ka bot jungi arpo sa ba nyo ka bot ba piti sau ko mi long MDC jong mulai ba kata ka long ka jimen toy nam ta ki pai ba jong ka mulai kon si hi barok we ki pai ba bi jong pi ngan haba jit ba piti sau ko mi ka jingken men ka don ba pi jit piti sau ko mi ngiyok ban kendo ngiyok ban kren ngiyok ban syam ngiyok ban pau ya ka ji ya ka jinon kam joki tengah so ban ong ban kerpat man ka mesin jit yang sesien kram balap na ka ji syakri nam dai pai ba jong ka mulai kon si hi barok we